Hapadeng ke jingya ke jing persya ke Green Tech Foundation hakabau chairman jongka uba H ban Seudor Nonglang ula shem da sen jam ban yakhi da ka bashat khan klembo upor Hamadan Malki ban penbor ke Sorgar jela ban weng ke jing aiwai lang ke Dolon Nong Lumpong deng na ka banta ban shnai ke Taj Umyam Resort and Spa ke Dorbash Nong Umnyu Khwan hakaba ka tege Dolon Nong ka habu pot sen syar ke ni ka shnong leng bagi nong ilam shnong kala ong bakam dan kanunu ke jing pa no objection certificate lani ke NOC nakashnong uba William Lingdo rangba shnong ko umnyu khwan long bakum kashnong kamdan jingte PA tadadu bo deputy commissioner ko Riboy district wa Abilash Baranwala IAS ula khotjing lang iksan shnong bakun thop lang ko umber ka maulen dep ko umsaw khwan but umyam nalor ko umnyu khwan haka janmi shiphotrek wi yong arja punrio da ka bapen pau bakalong ka basngo khya ba walla ka te ka lumpong deng kare ke chaka sarkar penban kam ranjing buram lang ke snong ka ba yu put sensyar uba William Ulong baladak sarkar kamwan kan sapoi ka por ba snong ru kan saiki halor ka chingi khi Green Tech Foundation Ulong ba snong kam yo jing TBA handai ka sngopat ba ka chingi khi kalong ban panjana ye ka kom trikam ka sarkar jala hak bai dei bat ka ni ka jing tumu Gran me ya ka jingisha ba pikili utai guru nang khanang ba kipat ba ki bapet kin so tho uhap hau put sin sha jeng de utai lum pangdemi uhap put sin sha jeng ka shnong chi ka shnong nyu ya benta jong kare ka government ka mong ra ya kare ka ta hotel hang ni po ka shnong jungi hale se mo kalong ka bathmai ni ban tip kadang dei min ngasi ba sha khot ai sa dc hanong po tengi dang tip menin kya gani te ngimpala kan ban ong namar ba kajing tip ni dang tip menin kumnu ngimpala ban suthu lare ban ong ba hadu kano kata ka jing man toy ba hadu kano ka jing bom man toy lare gi phai ko kalang hilang ni ong ba ka kampan roy ni man toy ka development ni man toy to ba hale si hadu kano bede kakta ya ka imlang ka salang hadu kano kakta ya kami mariam tengi pat tip pe te hadu kano ne bangi ekran ro bahashan long ba ngi ong ba lada ka government kalak berbimbang syaki kot selakin ai lebengi kumki no lam shnong ya ka blueprint nang bangin suthu banwan ra ya kani ka touch kani apo lum lenong masko banyo namar ba hal si shnong jungi la banong kamde bo ong ka shnong jungi badon ja ka tang unok shnong lani tang ka shnong bun ki jaga ginong shlong ibadan kani ka dong ka thai be jungi te shwa ban le ginu project kidaya lamba ya kira ba shnong ki depan kum ka nasi Dahil si kan jing suthu juga nong kani ka government nong kani ban pan nong si nak shnong nomor ka hap kursun sya nong shnong. Hal si ka jing nong jing man hi ka rur jong ka penye jing penye shnong. Lemba ka jong ka sectional nong kawe ka an hi ka trelang na government ka trelang public. Kadi kata nong kaino si jing sya kini kan siu. Hadu mentang isa ka dum kolong ba kani. Utai lum pengdeng nong pi nomor ba ngimla ban nong re lum simen. Utai hila ker sodong hila ka hap ha jong ka jing penye kri jong ka inisial. Kajaga kalak ban ong jong ka inisial ta kursun sya ka hak po shnong ni kalung bathmai yang ban suthu ban sempang ya kata ni da phai bu kilang ye company gi don kame hagi ni don pinto jungi de hale si baude ulum nong bade kumnu bakin manage ya ka we sante bakin ra kat kum kata kata sken da ba mane isa disi yo bakin ra ka temporary attraction nang de ta kum kita dengan tiap hadu kat no kan long singai kan long sip ya kan ni ka jing khu jing suba jing ko kum yang do ki nama bi ni hang ni po ka shnong jungi hi ya ko kusuba ya ki wes pen to ya ki wa hi haru banda ni persya e kani ni persya ban ya bandon lagi jo ki sopin kana ba ko kanom dei ban long der ni na yin siapo ka ba ngila ba nong kare ka ba yang ngin ong kum non maru green tech ru khlam dawat jing tip yani ba uni ulum uhap hakanu banda uhap hakanu jing pe jing pi uhap hakanu ka shnong balong try to belum haga sensar kadan te long bangi supet yang tu hawi kene mas utana ade bakadam rejing hi long bala le si da kawan kani project ro kanong janahin kamde ban ong bangi sule hamon mentre kat baman te la ada kadon kum gede gede ka kapan ki kum ni le si da kawan ra ka project ro ti belum kum ne ro long ki kapan roi dengan ngan le jang ong kari ka kam da bakan long janai kamde ban kata ayu pa kamde ban kata kami mari Kamut lada de bakawan kata ka projek hang theru lada kaya bekat kum bakadi banya tali lang berkasnong kamut kalong bika babiang
Hoi kabyang namar ngi lada kishim no sina kasong ngidon ki rur jo kasong rangkat baka agreement. Te hale se lada ki bakla ban ban khanya ken ka agreement pada ngila dan hang tu bang ngin haban konsel je bedika NOC. Te hang ta kadang de jing ki he te balong kata ko kom. Pi ka kalau ngum ni lada hale se ko government ka ya be shikman shakang ya ka project te kanselo ni ken kapur rangi ro bangin sami shikman. Tersubuk lada ka government pa kapan NOC na pihak kita kipor hatu ka dorbar ka rai marway na kumno. MP yung jola akan rai marway kat kum kini ki issue mara marway ta kanong long namar kam de jong public ade jong government pi. Lada ka project kawan ka jing mentoy iu ba ka jing du nong ayu. MP ka jingwan ki project hi kan lang ka jingyo ba ka jingdu kata te nimla ba nong mangin supet betang ka jingyo. Pi namar bala dawan kini project apo osnong kamut ki kam ki jam kila de lupa ba ka banungkong ya ka bala kan tre ki de nong song hi ki ba kan tre. Te hale se ka jingdu te hale se hi nong song jungi ki nang de ki la ba nong ki barang luna ka jingrang jingtem kum ki jingpule jo ki kat kum ki post kam. Te hale se ki la ban ki bala ban yo da ki nong wei. Te kata ka de ka jing yo ba ka jingdu ban nong kan. Hatu ka ni ka jing ki jong ka Green Tech Foundation PE kumno bat pikirsan ne kumno ha pa de ba ka ne. Kay pidon banong. Kalau gum ni na benta jong kani ka Green Tech Foundation te lomba hale se makiro ki dun hok man persya namar ba ka government kalender kum yi kinong ilam sinong ro. Debat hale se ka Green Tech ro long chawani ki 17 ro am ak ro am kum yi ki no ilam sinong. Makin keli na perthau manong kum no pisno mo tengi kendit bayu i kum tu. Te long yi ai khulei baki yakhi khana ba kanong janai ka kam nangis khamat hale se government ro long kanong de bakla te da kanong ka jing yakhi kum ni pa kanong janai ka punya yakhi project khamat. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya